Ngi wan ban dem ha khmat jong U Trai, kumba ong kane ka jingrwai. Ym dei da ki kam kiba nga la leh ba nga wan ban khlem ban kyrek ban pynpaw ba nga la long uba lah bad kaba lah ban leh bha. Hynrei em, ngi wan ha kane ka step da ka jingïeit jong U Blei. Ngi ïeng hangne da ka jingïeit jong U Blei, ym da ka bor la jong. Don bun na pdeng jong ngi kiba pang. Don bun na pdeng jong ngi kiba tlot. Don bun na pdeng jong ngi kiba dei ki nongpop kiba khraw. Hynrei ngi ïeng hangne ba ngi lah ban ïeng dei da ka bor jong U Blei. Ba wat ki jingsngewsih bad ki jingduh jingkyrmen kim don bor ha ka jingim jong ngi. Balei? Namar ngi ïeng da ka bor jong U Blei, kumba ong kane ka jingrwai ha kane ka step. Ko Khun mynsiem ba ïeit baroh shynrang bad kynthei, ha kane ka por ngin ïeng biang sa shisien da ka bor jong U Blei. Ngin ïeng ban pynkyntang ïa lade da ka Trinity Bakhuid, ba kane ka bor jong U Blei kan ai jingim thymmai ïa ngi. Ngi la sdang ïa ka por Lent mynsngi balang. Ka por Lent ka dei ka por kaba ngi khot ka spring time. Wat mynta ka sngi ruh ka la kham syaid khyndiat. Wat lada ka dang don ka lyer. Sha ri Europe ha kane ka por ki syntiew ki la sdang ban phuh. Bad ki phlang ki kymbat ki la sdang ban mih. Wat ha ngi ruh ki jamardoh ki la sdang ban mih, bad kiwei ki jingthung ki la sdang ban khmuid la ki sla, wat lada ki dieng ki dang tyrkhong. Ka dei ka por jong ka jingkylla na ka bynta jong ngi ruh ha kane ka por, ban nang phai sha U Blei da ka mynsiem kaba shitrhem. Ka por Lent ka dei ka spring time. Ka por Lent ka dei ka pyrem jong ka mynsiem jong ngi, ha kaba ngin ai sha U Blei ïa kaba bha tam. Nga khot ïa phi baroh ha kane ka por, ngin khapbrip ïa la ki jong ki khmat. Ngin pynkyntang ïa lade da ka Trinity Bakhuid, suki jai ha kane ka por. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ngin phai sha U Blei sa shisien pat da ka dohnud kaba kwah da shisha ïa ka jingkylla kaba mut. U Blei U Kpa uba ïeit ïa ngi u ai ïa ngi na dong sha dong. Ngi don ha kane ka por Lent. Lent ka dei ka past tense jong ka jingai. Ai. U Blei u ai ïa ngi ka jingim. U Blei u ai ïa ngi ki khun ki kti. U Blei u ai ha ngi ka bam ka dih. U Blei u ai ha ngi na dong sha dong. Lent, la lent ïa ngi, la ai ïa ngi da U Blei, ka dei ka past tense jong ka jingai. U Blei u pyndap, U Blei u pynbiang na dong sha dong ha ka jingim jong ngi. Ha kane ka por kaba ngi sdang ïa kane ka por Lent, kane ka por ba ma ngi ruh ngin pynthymmai ïa lade. Lada U Blei u ai ïa ngi na dong sha dong, ka dei ka bynta jong phi pat ban ai kylliang sha U Blei. Ai kylliang sha U Blei. Baroh kaba ngi don ka dei kaba ai ma u. Te kumta ma ngi ruh ngi dei ban ai sha u. Ngi ai sha u ïa ka dohnud, ngi ai sha u ïa ka mynsiem, ngi ai sha u ïa ka jingmut jingpyrkhat, ngi ai sha u ïa ka bor. Lent, ngi ruh ngin lent ïa U Blei. Kumba u sbun ïa ngi, ngi ruh ngin sbun ïa u. Para Khristan ba ïeit, ai ba ha kane ka por phin ai nyngkong ïa ki pop jong phi baroh sha u. U Blei um donkam ei ei jong kane ka pyrthei, hynrei u donkam ïa ki pop jong phi. U la wan sha kane ka pyrthei ban siewspah ïa ngi, ban pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw ha ka pop. Ha kane ka por ngin ai ïa U Blei ïa ki pop jong ngi. Ngin sangeh shiphang ban khmih ïa la ka jong ka mynsiem. Ba ngin tyrwa lut sha U Blei. Ko Blei, nga tuh na me ïa ki jingsngewbha jong ka doh. Nga la tuh na me ïa ki jingkwah jong ka pyrthei baroh. Mynta ngan ai noh sha me ko Trai ki jingsngewbha bym bit dor na ka bynta jong nga, ki jingleh bym bit dor na ka bynta jong nga, bad ka jingkwah rhah jong nga ha ki liang baroh. Nga tyrwa sha me, nga surrender sha me, ngan len noh sha me, ngan ai noh sha me ko Trai baroh. Pynkhuid ïa nga ha kane ka por. Siewspah ïa nga ha kane ka por. Nga kwah ban im noh ka jingim kaba thymmai. Sangeh shiphang, aïu phin ai sha U Trai? Sangeh shiphang, aïu phin tyrwa, phin len sha U Blei jong phi ha kane ka khyllipmat? Kynmaw ba phim ai ïa u briew, hynrei phi ai ïa U Blei. Katba phi dang khapbrip ïa la ki jong ki khmat, kut jingmut da shisha ba kata kaba phi tyrwa sha U Trai kan long da shisha ka jingkwah jong phi ban pynthymmai noh ïa lade. Nga ai por ïa phi khyndiat ba phin ai sha U Trai, ba phin len sha U Trai ïa ki pop jong phi baroh. Kita baroh kiba nga la shim ha lade baroh shi katta, mynta nga tyrwa noh sha U Trai bad nga kular shisha ban sdang ka jingim bathymmai, ba nga sngewsih, ba nga pyndonkam bakla ïa ka jingaiei jong U Blei ïa ka jingim jong nga, da kaba nga duwai naduh ka dohnud. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, bad da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata kyrpad ïa ka Maria bakhuid, don bor baroh ni sngewsih ïa ngi, bad ynda la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin nang ïarwai shuh shuh ïa ka jingrwai ba myllung ba shoh mynsiem naduh ka dohnud suki jai, bad ngin nang rwai shuh ïa ka jingrwai burom ïa U Blei shajrong tad haduh ka Paska. Ngin rwai ka nambar 345. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Ban bud na dieng jong nga da kaba ngi ong lang. Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei u Mynsiem Bakhuid. Nga mane ïa me ko Blei u Mynsiem Bakhuid. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Pa. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Pa. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Khun. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Khun. Nga ai nam ïa me ko Blei u Mynsiem Bakhuid. Nga ai nam ïa me ko Blei u Mynsiem Bakhuid. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh my soul. Oh my soul. Oh my soul. Oh my soul. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord your God. Praise the Lord. Hosanna. The Lord our God. The Lord our God. Mynsiem jong nga. The Lord our God. Namar ki jingbha. Namar ki jingbha. Kiba u la ai ïa nga. Kiba u la ai ïa nga. Ïaroh ïa me Trai. Namar ki jingkyrkhu kiba bun kiba u la ai ha ngi, wat hapdeng ki jingjynjar, ki jingduh jingkyrmen, mateng mateng. Hynrei u ïai don, u ïai btin lynti. We are not down. Wat la ki jingeh ki don, we are not destroyed. Ngi dang lah hi ban ïeng, ngi dang lah hi ban ïaid, ngim pat jot bad ngi dang lah ban ïaroh ïa U Blei ïa kane ka step. Ko khun mynsiem ba ïeit baroh, phi lah ban shong mynta. Hadien ba phi la ïaroh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ïa ka dohnud jong nga, ïa ka longrynïeng jong nga, ïa ki jingpang jong nga, ïa ki jingeh jong nga, ïa ki khun ki kti jong nga, ïa ka ïing ka sem jong nga baroh. Tyrwa lade sha U Trai kane ka por. Katba nga ruh nga dang tyrwa ïa ki jingthmu baroh kiba phi la tyrwa sha ka duwan, ba U Trai un shim bad pynkyntang ïa ki baroh. Nga duwai khamtam na ka bynta baroh ki nongïaleh exam, ki la tyrwa kyrpang, Bah Shimti Rani, ki Bah Pyntngen Majaw, Arisha Lyngdoh, ba dang don hapdeng ka exam mynta, Jeffrey Chyne, Cardinia Chyne, Barilin Marbaniang, Timothy Shabong, ki ban sa dang don ïa ki exam ha kine ki sngi, ba U Blei un nang kyrkhu ïa kine ki khun jong ngi ba kin poi sha ka jingjop. Nga tyrwa na ka bynta ka jingainguh ba kyrpang jong i Eugene Malngiang, ba i la lah ban ïoh ïa ka kam ka jam da ka jingduwai jong ngi bad ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi sngewkmen ryngkat bad i Eugene Malngiang bad ka ïing ka sem ka jong ngi ïa kane ka por. Na ka bynta ka sngi kha jong kine ki khun ki jong ngi, Streamless Riatang, Eureka Hazel Mawñiuh, 11 snem, Vanessa Bashembha, 17 snem, Ballerina Mary Nongrum, 17 tarik mynta ka sngi, ka dei ka sngi kaba kmen shisha na ka bynta i Ballerina Mary, nangta i McDonald Kharkongor, 12 snem mynta ka sngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun jong ngi, ïa ba la khie kane ka sngi kham bad ban ïoh kat kane ka lad ban tyrwa sha U Blei da ki jingduwai kiba kordor. Ha ki jaka ban leit sha ki party bad ban leh kmen, pynban la ïoh kat kane ka lad ban duwai. U Blei kyrkhu kyrpang ïa ki. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kiba don hapdeng ki jingeh jong ki jingim. Khamtam na ka bynta ki jingkwah ïa ka jingkoit kaba mardor, ïa ka jingisynei jong U Blei. Jacinta Umdor, Sikhar Kynngor, Ewin Latniang, Bostanling John Shabong, iba leit check up sha Guwahati mynne ka sngi, Linda Nongkynrih, iba leit sumar sha Guwahati, Rap Lyngdoh Nonglait, ban biang ki ka ban ïoh mad ïa ka jingisynei jong U Blei, Matilda Rani, Lishar Singh Kharumnuid, ban ïarap lang Caroline Shabong, ba don ki jingpang shadem kaba jur, Gregory Kharkongor, ba don mynta hapoh ICU, ba U Blei un pynlait noh ïa i kloi napoh ICU. Rebelda War, ba pang kidney bad ba don ha NEIGRIHMS mynta. Santi Rani, ba don thyroid, Benisha Marbaniang, Aijing Kmen Marbaniang, Satiwan Kmen Marbaniang. U Blei un isynei ïa ki ba kin lait noh na kine ki jingpang kiba eh. Bad shuh shuh ki jingkwah ban kylla kaba mut la pyndap bor ban shan lang, Tenshain Lang Marbaniang, ba U Blei un pynkylla da shisha ïa ki. Ym dei tang ïa ki, hynrei kiba bun kiba ngi tyrwa ha kane ka por, ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ki jingjahthait kine ki mynsiem kiba ngi kynmaw ïeit mynne ka sngi, bad don ruh kiban tep mynne ka sngi, to U Blei un ai ïa ki ka jingjahthait bymjukut. Ïa i Bina Lyngdoh Mawphlang ban sa tep mynne ka sngi. Ïa i khun jong i Rangbah Balang Robinson ruh ban tep mynne ka sngi. Ïa i Kingstar Thabah, ïa i Hun Rani ba la dang tang shu dap 3 snem, Markia Kensai Mylliemngap, Bertibet Kharkongor, Stevenson Kharkongor, Elina Kharkongor, Felicina Marbaniang, Disting Lyngkhoi, Lidora Marbaniang, Nestor Pongro, Bashisha Siewdorlang, Baba Joseph Kongkong Marbaniang, ba U Blei un ai ïa ki ka jingjahthait bymjukut. Bad ha kane ka por ngi tyrwa ïa ki khun jong ngi baroh sha U Trai. U tip lut ïa ki jingdonkam jong ngi iwei pa iwei, bad nga rah ïa une u sham uba ki khun mynsiem ki la buh ïa ki jingthmu jong ki. Ba U Trai naduh kiba la buh nyngkong mynne mynstep haduh kiba dang shu buh tang mynta, u ïohi lut ïa ki kyrteng jong phi, bad u tip lut ruh ïa ki jingdonkam jong phi. Na kata ka daw nga rah ïa une u sham ha kane ka sngi, kito kiba wan naduh ka sien kaba nyngkong haduh ka sien kaba phra mynta ka sngi, ha une u sham uba saw. U sham uba saw u dei ka dak jong ki jingeh, ki jingïaleh, jingma. Te kumta wat hapdeng kine ki jingeh, ki jingma bad ki jingïaleh, ngim sheptieng, ngi phai sha U Trai, ngi tyrwa sha U Trai ha kane ka por jar jar. Katba u Lyngdoh u dang tyrwa ïa ki jingthmu jong ngi, phi ruh dang tyrwa sha U Trai. Wat lada phim ïohsngew ba nga tyrwa ïa ki jingpang jong phi, ym lei lei. Phi tyrwa jar jar, nang pan jar jar, ko Blei isynei ïa nga, ko Blei ai ïa nga, ko Blei pynkhiah pynkoit ïa nga da ka bor jong me. Pan ïa U Blei da ka jingngeit ha kane ka por shong. Mynta khapbrip noh ki khmat jong phi da ka jingngeit kaba mih na ka dohnud jong phi da shisha. Pan ïa u ha kane ka por. Ko Trai, nga duwai na ka bynta kiba pang kpoh. Nga duwai na ka bynta kiba suh jyndom. Nga duwai na ka bynta kiba pang thyroid, kiba pang BP. Nga duwai ko Trai na ka bynta kiba don ka jingpang hemorrhoids. Nga duwai ko Trai na ka bynta kiba pang piles. Nga duwai na ka bynta kiba pang cancer kiba don hangne kiba bun. Trai Jisu, siewspah ïa ki, ktah ïa ki da ka bor Blei jong me. Kyrkhu ïa kiba pang stem, kiba pang kti pang kjat, kiba tyrsaiñ ka met jong ki ba kim lah ban ïaid. Trai Jisu, isynei ïa ki. Kyrkhu ïa kiba pang klongsnaw, kiba pang shadem, kiba pang shini, kiba pang ulcer. Isynei ïa kiba pang ka skhet kaba kim lah ban ïaid. Isynei ïa kiba ktha u spine jong ki, u bud lum jong ki, ba ma ki kin lah ban ïaid, ban shong beit shong bha. Nga duwai na ka bynta kito kiba pang kjat, pang kti, kibym ai kam ka kjat jong ki ko Trai, to isynei ïa ki kyrpang ha kane ka por. Kyrkhu ïa kiba pang ulcer, pang shini, pang shadem, kiba pang klong snam, kiba pang tyrpeng, kiba pang syngkai, kiba pang tonsil. Jisu, isynei kiba pang ryndang, isynei kiba pang khmat, pang shkor, don ruh bun kiba pang khlieh na kano re kano ka daw, ki migraine, ki jingktha khlieh ba shu pom shiliang, ki jingdon tumor ha ka khlieh, khamtam ha ka brain jong ki. Jisu, kito kiba klet bieit, kyrkhu ïa ki, ïarap ïa ki, ai bor ïa ki sa shisien pat da ka bor ka jong me. Kyrkhu ïa kiba don maw ha u ksang, kiba don maw ha u khlai. Kyrkhu ïa kiba kwah ban lait noh na ka kiad, ban lait na ka rang ka shah. Jisu, kyrkhu ïa kiba pang sinus, kiba mih sem parbret, kiba pang TB bad kiba pang stroke. Jisu, nga tyrwa sha me ïa ki khun jong me kiba kwah ban ïoh kam ïoh jam. Kumba me la kyrkhu ïa iwei na ki khun, me la ka sngi ban ainguh ïa me. To nang plie ka lad ka lynti ïa kine kiba bun. Jisu, ba ïeit, kyrkhu ïa kiba don ka jingpang ha ka pla khun jong ki, kiba kwah ban ïoh khun. Nga duwai kyrpang na ka bynta iwei i miss jong ngi, iba dang ïoh khyllung ha kine ki sngi, tang ba i khlem ïoh bat ïa i khun, bad i khun i la khlad noh. Nga duwai ko Trai ba men ai ka jingkoit ïa ine i miss jong ngi, ba in lah ban ïeng kloi na kane ka jingpang jong ngi. Jisu ba ïeit, nga duwai ha me kyrpang na ka bynta kiba pang rim, kiba kyllon, kiba dap da ka jingkyiuh. Iwei na ki khun shynrang jong ngi na Laitlyngkot i don mynta hapoh kali, bad i don ïa kane ka jingpang kaba la wan biang, i la ïoh jingkoit shipor, bad mynta kane ka jingpang ka la wan biang. Trai Jisu, ai ba in dang skhem ka jingngeit ha me, ba in ym sheptieng ïa kane ka jingpang, bad ba kane ka jingpang kan phet noh katba i dang shong ha kali ïa kane ka por. Ai ba ka jingisynei jong me in ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Nga duwai na ka bynta kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha, ym tang namar ba ki leh pop leh san, hynrei wat kito kiba ïaid bakla ki jingmut jingpyrkhat, kiba ïaid bakla na ïing na sem ruh ko Trai. Nga duwai na ka bynta jong ki kibym kohnguh ïa ki kmie ki kpa, kiba ïaid ha la ka jong ka mon ka jong ki. To isynei ïa ki ko Trai ba kin kylla kaba mut. Nga duwai na ka bynta kiba mih ñiang tholi, ai ba kin da tad da ki dawai, da ki um kyrkhu, da ki um phniang kyrkhu, kin ïoh biang ïa ki jingkoit jingkhiah kumba la don kiba la koit mynshuwa. Kyrkhu ïa kiba jyrhoh sahiaw, kyrkhu ko Trai kiba ïap shiliang. Don bun kiba ïap shiliang ha kine ki taïew kiba la dep, kiba la wan ban duwai. Don ruh kiba la ïaid, don ruh kiba la ïaroh ïa me. To nang kyrkhu shuh shuh ïa kiwei pat kiba ïap shiliang. Lehse kiba shong ha ki wheelchair, kiba don hapoh kali ha kane ka por. Ai ba ka jingisynei jong me kan kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ko Jisu, nga duwai na ka bynta kiba pang liver, kiba pang mat, kiba pang cyst, kiba dap lyer, kiba pang pancreas, kiba hap shñiuh, kiba duna snam bad kiba mih nam somut. Nga duwai na ka bynta kiba pang tlot. Nga duwai na ka bynta ki khun kiba dang pynkhreh ban ïaleh ïa ki final exam jong ka matric, ka class 12, ki BA bad kiwei kiwei ki exam bapher bapher. Ai ba ka bor jong U Mynsiem jong me kan hiar halor jong ki. Ko Jisu, nga duwai na ka bynta bun ki khun kynthei bad shynrang jong ngi kiba dang sdang ïa ka jingim ba kin ym shah ïalam bakla, hynrei ba kin long kiba tip sngi, kiba tip Blei, kiba tip briew bad kiba ïaid ha ka lynti kaba dei. Nga duwai na ka bynta kito kiba klet bieit. Nga duwai na ka bynta ki khun jong ngi kiba kwah ban long lyngdoh bad riewniam. Isynei ïa ki ko Trai, btin lynti ïa ki ba kin ïaineh haduh kaba kut. Don bun ki khun shynrang kiba leit sha ki seminary bapher bapher mynta, bad ki khun kynthei kiba leit sha ki convent bapher bapher. Btin lynti ma me ko Trai ba kin ïaineh ha ka jingkhot ïeit ka jong me ban shakri ïa me. Ngi duwai ko Trai kane ka por na ka bynta kiba don ïa ki jingpang kynthei, complications ha ka met jong ki. Tang ma me ko Trai uba lah ban ïarap ïa ki, kumba me la ïarap ïa kito kynthei kaba la pang haduh 12 snem. Kyrkhu ïa ki longkmie kiba la dap bnai ba kin lah ban khatsuk ïa la ki jong ki khun jong me. Ko Jisu, to kyrkhu ruh ïa kito kiba buh ïa ki jingthmu kiba kyrpang jar jar ha la ka jong ka mynsiem ha kane ka por. Nga duwai na ka bynta kito kiba pang khmat, ki bym ïohi ka shuh ka khmat jong ki, baroh ar tylli na shiliang, ai ba kin ïoh mad biang ïa ka jingisynei jong me. Wat lada ki doktor kim lah shuh ban ïarap, hynrei ma me ko Kynrad lada me mon me lah beit isynei ïa ki. Ai da ka jingduwai, da ka jingshaniah, da ka jingkyrmen, da ka jingtah jong ki ba umphniang ha ki khmat jong ki, kin ïoh mad biang sa shisien ïa ka jingkoit ïa ka bor jong me. Nga duwai na ka bynta kiba pang HIV, kiba duna snam, bad kiba kwah ïa ka jingsuk kan synshar ka ïing ka sem ka jong ki. Nga duwai na ka bynta kiba kwah ban ïoh la ki jong ki life partner ha ka jingim jong ki, ko Trai to plie khmut plie khmat ïa ki, para ba ïa duwai, para ba ïa bha, para ba ïa riewblei, ba kata ka jingisynei ka jong me, ka ïing ka sem jong ki kan long da shisha kaba bha bad kaba ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Nga duwai ko Trai kane ka por na ka bynta kiba shah khap thleng, don kiba shu siat ka khmut ka khmat, ki leit sha hospital ki ong phim don jingpang, you are normal. Haba ma ki pat ki la siat baroh shi rynïeng, bad haduh ba ki la ngeit bieit ba ki ong ba ka la dei ka jingkhap thleng. Ko Trai Jisu, hato uta u thleng u dang don bor seh ïa ki khun ki jong me kiba la ïoh baptisma, kiba la ïoh jingpynskhem, kiba la pdiang ïa ka Eukharist bakhuid? Trai Jisu, hato mem kham khlaiñ ma me ban kita ki bor jong ka jingdum? Nga duwai na ka bynta kita kiba pang ksuid, kiba sheptieng ban shong marwei, kiba ïohi rngai, kiba ïohsngew rngai ki sur laiphew jait, bad kita kiba pang taro. Ko Trai Jisu, ha kane ka por nga weng nga kyndit ïa kine ki bor jong ka jingdum baroh. Ha ka kyrteng badonbor jong U Blei U Kpa, kyrteng badonbor jong U Blei U Khun, kyrteng badonbor jong U Blei U Mynsiem Bakhuid, peit ka bor jong ka jingdum, peit bad mih noh shisha na ki khun kiba don ha une u shang uba nga rah ha kane ka por. Trai Jisu, siewspah ma me ïa ki naduh khlieh haduh kjat. Ai ba ka jingisynei jong me kan pynkhuid phar ïa ki. Namar ka bor jong ka jingdum, ka bor jong u Soitan kan ym lah ban shong ban pyntieng pynsmiej, ban pynrit mynsiem ïa kita kiba ma me me la siewspah. Ai ba ma ki barabor kin shaniah tang ha me. Haba don bad U Jisu ïano ngan tieng. Jisu ba ïeit, siewspah ïa kine ki khun jong me kiba jem rngiew, kine ki khun jong me kiba pan na me kine ki jingkyrkhu bad ki jingaiei. Pyndap ïa ki ko Trai da ka jingisynei ka jong me. Nga tyrwa ha me ko Jisu ïa une u shang uba saw bad ïa ki jingthmu kiba bun jong ki khun mynsiem kiba nga tyrwa ha me ha kane ka step. Ko Trai, kane ka por nga rah ruh ïa une u shang uba lieh, u shang jong kiba la poi sha ka novena kaba khyndai mynta ka sngi. Ki la wan khyndai taïew, ki la ïaleh shitom, ki la thep da ki kyrteng man la ka sngi, man la ka sait jaiñ ha u shang uba saw. Mynta ki volunteer jong ngi ki la sort out bad ki la buh ïa kine ki kyrteng jong ki ha une u shang uba khyndai. Don kiba la thep da lade, don ba la thep da ki volunteer kiba la peit ïa ki kyrteng jong ki man la ka taïew. Ko Trai Jisu, to isynei ïa kine ki khun ki jong me. Kine ki khun jong me kiba don ha une u shang mynta ka sngi, ki kwah ban ïoh kam ïoh jam, ki kwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura, ki kwah ba u maw ba don ha u ksang jong ki un hap hi noh da la jing. Namar haba u don ha u ksang ka long kaba eh da shisha ïa u maw, hynrei da ka bor jong me kim don jingtieng. Isynei ko Trai, isynei. Kyrkhu ïa kito kiba pang ksuid laiphew jait, ba ki bor ksuid ki dei ban phet shisyndon, naba ka bor Blei jong me ka kham khlaiñ ban ïa ka bor jong u Soitan. Kyrkhu ïa kiba don sis, kyrkhu ïa ki khun samla kiba kwah ban ïoh la ki jong ki life partner ha ka jingim jong ki. Isynei ïa ki ko Trai. Mynta ka tlang ar jur ki la ïathoh da ka jingwan novena jong ki hangne. Ai ba kiwei ruh kin nang ïoh shuh shuh ïa ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa kiba pang stroke. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba ïaid laitlan ba kin long kiba tipsngi. Kyrkhu ïa kiba dap ram ba kin lait noh na ka ram ka shah. Kin da ïoh ka lad ka lynti, da plie lad plie lynti ma me ko Trai, ba kin lah ban siew noh ïa ka ram ka shah ka jong ki. Kyrkhu ïa kiba pang tumor, kyrkhu ïa kiba pang HIV, kyrkhu ïa kiba pang cancer ba kin long duh jingkyrmen, hynrei ba kin shaniah beit ha me ko Trai, ba kin ïoh ïa ka jingaiei kaba pura. Kyrkhu ïa kiba pang ring, kyrkhu ïa kiba pang ka pla khun, kiba pang thyroid. Isynei ïa ki khun jong ngi kiba dang dei ban thoh ïa ki exam bapher bapher, ba kin minot ha ki jingpule bad ba kin poi sha ka thong jong ka jingjop. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ki longkmie longkpa, bad ki khun samla kiba dang pynbiang la ka kam ka jam, ban biang ka kamai kajih jong ki, ka business jong ki, ba kin lah ban peit la ka ïing ka sem, la ki khun ki kti kiba ïeit ba thoiñ. Kyrkhu khamtam ïa kito kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha ha ka longbriew ka manbriew jong ki, khamtam ha kane ka por Lent, ban ïehnoh ïa ka jingim barim bad ka jingim basniew. Ko Jisu, to kyrkhu ïa kito kiba buh ïa ka jingthmu kiba kyrpang, ba kin lah ban ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Bad ïa kito kiba kwah ban pass bha ha ki exam bapher bapher, to isynei ïa ki ko Trai. Bad ïa kiwei ki jingthmu kiba ki la buh, ai ba katba ki dang kyrpad ha lade marwei kane ka por, ko Trai Jisu, to isynei ïa ki, ïa baroh kiba ki pan na me ïa ka jingngeit. Jisu Khun u Dabid, isynei ïa ngi. Jisu Khun u Dabid, ai ha ngi ïa kaba ma ngi ngi pan na me da ka jingngeit. Namar ma me hi me la ong pan bad ngan sa ai ïa phi. Na kata ka daw ngi nud ban pan ha kane ka sngi bad ban tyrwa ïa kine ki spah tylli ki jingthmu barit ki jong ngi, bad kiba heh bad kiba khraw ruh ngi tyrwa lut khlem tieng, namar me ong pan bad ngan sa ai. Jisu ba ïeit, kane ka por ryngkat bad ki nongrwai, ryngkat bad ki nongduwai, ngi nang pan da ka jingngeit, da ka jingshaniah, da ka jingkyrmen na me. Ha kane ka por katba ngi nang khapbrip ïa ki jong ki khmat, buh ïa ki kti jong phi ha ki khohsiew, bad ai ba ki lynghok kti jong phi kin miet shalor, bad ki nongrwai kin rwai ka jingrwai, ktah ïa nga da ka kti basaid. Ktah ïa nga, ka mut ka kti jong U Blei, kaban ktah ïa phi, kaban syrpud syrpa ïa phi, kaban ai ïa phi kaba phi donkam ha ka kmen ka kmen sniew. Ktah ïa nga. Ktah ïa nga ko Trai da ka kti kaba said ka jong me. Ktah ïa nga ko jong me. Shong ha kane ka por. Katba nga dang Kitab Isaïah. Lada phi ai bam ai dih ïa uba thngan, te ka jingshai jong phi kan sa phalang ha ka jingdum. U Trai u ong kumne: Lada phi weng noh na pdeng jong phi ïa ka jingbanbeiñ, ïa ka jingkdew kti, bad ïa ka jingkylla sang, lada phi ai ka huh ka bam ka dih ïa uba thngan, bad phi pynkdang ïa uba shem lanot, te ka jingshai jong phi kan sa phalang ha ka jingdum, bad ka jingïongngit jong phi kan sa kyrlong ka pdeng sngi, bad U Trai un ïalam ïa phi barabor, bad un pynhun ïa ki jingangnud jong phi da kiei kiei kiba bha, bad un pynkhlaiñ ïa ki shyieng jong phi, bad phin sa long kum ka kper ba la ai um, kum ka umpohliew ka bym ju rngat ki um. Bad ïa ki jingjot jong phi kiba naduh myn barim yn sa tei biang. Phin sa tei halor ka nongrim kiba la buh pateng, yn sa khot ïa phi u nongmaramot ïa ka kynroh batuwa, u nongpynbha ïa ki lynti syngkien ba ym shym yn sah. Lada phi kiar na ba pynkheiñ ïa ka Sabbath, bad na ka trei ka ktah ha ka sngi bakhuid jong nga, bad phi ñiew ïa ka Sabbath ka jingkmen, bad ïa ka sngi khuid jong U Trai kaba don burom, lada phi burom ïa ka, ym na kaba leh la ka mon, ne wad ïa ka jingmyntoi, ne da kaba kren lorni, te phin sa ïoh ka jingkmen ha U Trai. Bad ngan sa kyntiew burom ïa phi ha ki kliar jong ka pyrthei, ngan bsa ïa phi da ka nongpateng u Jakob u kpa jong phi, naba ka shyntur ka jong U Trai ka la kren. Ka ktien jong U Trai. Ngi burom ïa U Blei. Ngin sa tok ïa ka ktien jong U Trai. Don ïa bynta. Ngin rwai haduh. To ai jingkmen ïa ki shakri jong me Trai naba sha shkor ko Trai ba to ba naba naduh ba kyrduh. ba un dup ïeit. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jai ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me U Trai. U Jisu u la ïohi ïa uwei u nonglum khajna, uba kyrteng u Lebi, ba u shong ha ka ïing ap khajna. Bad u la ong ha u, to bud ïa nga. Te u la ïehnoh lut ïa kiei kiei baroh, bad u la ïeng joit ban bud ïa u. Bad u Lebi u la pynlong ka jingkhawai kaba khraw ha ïing jong u na ka bynta u Jisu. Bad la don shibun ki nonglum khajna bad kiwei de ki briew kiba ïashong bam ryngkat bad ki. Te ki Pharisi bad ki stad aiñ jong ki, ki la khñium pyrshah ïa ki synran jong u, ki ong, balei phi ïa bam ïa dih bad ki nonglum khajna bad ki nongpop? U Jisu u la jubab ïa ki, kito kiba koit ba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei tang kiba pang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me U Khrist. Ki kyntien na ka Gospel kin sa ïa ki pop jong ngi baroh. Ngi la rung sha kane ka aïom Lent ha ka Balang Katholik ka jong ngi, ha kaba ka la dei ka por kaba ma nga bad ma phi ngi la donkam ban pynthymmai ïa lade ha ki rukom im, ha ki rukom pyrkhat pyrdaiñ jong ngi, ha ka rukom ïaid ka rukom ïeng ka jong ngi, ban nang pynjanai shuh shuh ïa ka jingim Khristan. Bad kane ka la dei kata ka por ha kaba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban wanrah ïa kata ka jingaiei ka jong u. Ha kane ka Gospel kaba mynta ka sngi ngi la ïohsngew kumno ba U Jisu u pynpaw ïa ka jingïeit jong u ïa uwei pat u briew uba la tip da kiwei pat ba u dei uta u nongpop, uta u Lebi, uta uba ngi khot u nongkhrong khajna. Te da shisha U Jisu u isynei ïa une u briew bad u khot ïa u bad u ong, wan sha nga, wan noh, ïeng joit bad ale bud ïa nga. Da shisha ngi shem ba une u Mathaios, uta uba la tip kum u Lebi, uba long uta u nongkhrong khajna, ma u dei uta u tax collector jong ka Kapernaum. Ka Kapernaum ka dei ka jaka kaba heh bha, ka dei ka commercial center, ha kaba ki briew ki ïa wan ki ïa leit, ha kaba ki briew ki ïa die ki ïa thied, la long kum ka Police Bazar jong ngi, lane la long kum ka Ïewduh, ha kaba ki briew na kylleng sawdong ki poi ha kane ka jaka Kapernaum. Kane ka Kapernaum kaba shong une u Lebi ne u Mathaios, Ka dei ka highway kaban leit sha Damascus. Ka dei ruh ka jaka kaba dei ka seaboard jong ka Mediterranean Sea. Kaba la connect ïa shibun tylli ki sorbah kum ka Jerusalem bad ka Egypt. Te dei hangne keiñ ba une u Mathaios u shong. Dei hangne ba u buh ïa kata ka office, ka tax collection office jong u. Ha kaba u kloi ban ïoh shibun ka pisa na kita kiba leit kiba wan hangta kiba dei ki para Jiw ki jong u. Naba u khrong na ki para Jiw bad u ai pat ïa kata ka jingkhrong jong u sha ki nong Rom. Te nga shisha ïa une u Mathaios uba tip kum u Lebi ha kane ka gospel kaba mynta ka sngi. Ngi shem ba ïa u la peit kum u nongpop da ki para Jiw. Ki para Jiw kim sngewtynnat ïa u, namar ki khot ïa u u ingkhong shyllangmat, uba khrong na ki para jait para kynja, bad uba ïarap ïa kiwei pat ki nongshun kiba dei ki nong Rom ha kata ka por. Hynrei kawei kaba sngewphylla ka long, balei pat ba u Jisu u jied ïa kum une u briew ban don ha ka company jong u, ban don ha kata ka gang ka jong u lah ban ong, ha ka association jong u, ïa uta u briew uba kiwei ki peit ïa u kum u nongpop. Kane ka dei kaei kaei kaba phylla, kaba ha khmat jong U Blei u nongpop u lah ban kylla long u riewkhuid. Bad kane ruh ka lah ban ai mynsiem ïa phi bad ïa nga ruh, ba ma ngi ruh ngi don ka bynta ha ka dohnud ka jong u Jisu. Lada ma ngi ngin shu shahshkor ïa ka jingkhot ka jong u na ka bynta jong ngi. Ha khmat jong U Blei ym don nongpop. Ha khmat jong U Blei ym don barit, ym don bakhraw. Ha khmat jong U Blei ngi ïa long lang kajuh baroh. Bad dei kane kaba la pynlong ïa u Jisu ban khot ïa une u Lebi ban don ha ka company ka jong u. Ko hynmen ko para ba ïeit, ngi lah ban peit pat ïa ka jingim jong u Mathaios, ïa ka jingim jong une u Lebi. Kumno kein u la kloi ban ïehnoh ïa kata ka jingim riewspah, ïa kata ka jingim hai hai kaba ngi khot lucrative life, kaba u don la ka jong ka stable career ha ka jingim ka jong u, ban kloi ban shu bud ïa u Jisu ban ïehnoh na dong sha dong. Kumno kein ba u kloi ban bud ïa u Jisu, kaei kaba la pynlong ïa u ban leh kumta? Khlem artatien ka dei ka jingkwah jong u ban ïehnoh ïa ka pop. Namar da kaba u don ïa kata ka lucrative career lane ka spah ka hajar, u duh noh ïa ka jong ka mynsiem, bad u sngew ha lade ba ma u ruh u la duh noh ïa U Blei. Dei kane kaba pynlong ïa u ban duh noh ïa ka pisa jong kane ka pyrthei bad ban shem ïa ka jingsuk ka jong U Blei. Dei kane kaba pynlong ïa u ban duh noh ïa ki paralok jong u bad ban ïoh tang uwei pat u paralok uba shisha, uba dei U Jisu U Trai na ka bynta jong u. Dei kane kaba la pynlong ïa u Mathaios ban duh noh ïa ka profession jong u bad ban ïoh pat ïa ka vocation kaba dei ka jingkhot ïeit ka jong U Blei na ka bynta jong u. Dei kane kaba la pynlong ïa u ban duh noh ïa ka career jong u ha kane ka pyrthei bad ban ïoh pat ïa ka destination kaba long U Blei, kaba long ka jingim ka bymjukut ha bneng. Lada ma phi phin sa peit ïa lade ha kane ka por, katno ngut na pdeng jong phi kiba kloi ba ha kane ka por lem phin duh noh kumba duh u Lebi, kumba duh une u Mathaios ban ong, ngan kylla kaba mut noh, ngan ïehnoh ïa ka pop jong nga, ngan ïehnoh ïa ka jingmlien basniew jong nga, ngan ïehnoh ïa ka kamai kajih jong nga kaba long kaba ym ïadei dur dei dar bad ka jingim jong jinglong Khristan. Para Khristan ba ïeit, lada phi puson bha ha lade, phin sa shem ba kan sa long kaba eh bha na ka bynta jingkitkhlieh jong phi ban ïeh noh ïa kita kiei kiei kiba ma phi phi la mlien baroh shi katta. Ki don ki rukom ïaid, ki rukom ïeng jong ngi. Ki don ki rukom khaïi pateng jong ngi. Ki don ki rukom thew, rukom woh jong ngi. Ki don ki rukom ïaid, ki rukom ïeng jong ngi kiba pynriewspah ïa ngi, kiba pynïoh lut ïa ngi na dong sha dong ha kane ka pyrthei. Hato katno ngut na ngi kiba kloi ban leh kumba leh u Mathaios? Nga tharai ka long kaba eh da shisha ban ïeh noh ïa kita kiei kiei kiba ngi khot ki cosy life, lane kita ki jingim ba jai jai jong ngi, ban bud ïa u Jisu, bad ba ka long kaba eh haduh katta katta. Ngi shem ha ka spah snem kaba 336 haduh 397, ïa uwei u samla uba kyrteng u Martin. Une u Martin u la long da shisha uta u briew uba shlur haduh katta katta kum u khynnah samla. Ka jingim jong u ka la long ka jingim kaba riewspah bha ha la ka jong ka ïing ka sem. U kpa jong u u la long u shipai. Hynrei ma u la kwah ban long Khristan wat hapdeng ka spah ka hajar. U kpa jong u um shym la shah ïa u, namar ba ki por kiba mynshuwa u khun nyngkong barabor u dei ban bud ïa ka career lane ka kam jong u kpa. Bad u kpa u ong ïa u, em, me dei ban long shipai ha ka jaka jong nga, bad men ym lah ban long, ban ïoh baptisma lane ban leh da kawei pat ka kam. Te une u Martin u la sngap ïa ka sur jong u kpa, u la leit ban long shipai. Hynrei ha kane ka por kaba u long shipai, U Blei u dang khot ïa u bad u la ïoh baptisma hadien ba um don shuh ha ïing bad la ki kmie ki kpa, kumta u la long Khristan hi ha lade kum shipai. Ka la dei ka por kaba ka ri jong u ka ri France, ka dei ka por ki khot ka Gaul. Bad kane ka ri France ka la shah tyllep ha kine ki barbarian. Barbarian ka mut ki riewkhlaw kiba la wan ban tyllep ïa ka shnong ka thaw, ban lut ban lute, bad ban shim lut ki blang ki masi bad kine kitai. Ha kata ka por u Caesar Julian, ha ka snem 355, te kumta u la khot ïa kane ka company jong u Martin. Kita ki shipai ba shlur ha ka group jong u Martin bad u la ong, shim kane ka jingai buskit jong nga bad leit ban ïaleh ïa kane ka thma pyrshah ïa kine ki barbarian. Ha kane ka por u Martin u la ong, em, ko Pa Ïeit, nga te ngan ym shim ïa kane ka jingai buskit ka jong phi, namar ba hooid haduh mynta nga dang dei u shipai jong phi, tang ba ha kajuh ka por pat nga bud ïa u Jisu. Te kum u Khristan ngan ym shim re kane ka pisa, namar ba ka dei ka duty jong nga ban ïaleh, ngan ym treh ban shim. Te u Syiem Caesar Julian u la dom ïa une u Martin bad u ong, me te me dei u khawpud ba mem treh ban leit ban ïaleh thma. U ong, em, ngam dei u khawpud, nga lei nga dei uba shlur. Nga lei nga bud ïa u Jisu bad nga dei u shipai jong u Jisu bad nga long uba shlur. Te kumta u Syiem pat u la dom ïa u, em, me dei u khawpud. U Martin u ong, ngam dei u khawpud, u ong, shah ïa nga ba ngan leit ïaleh marwei ïa kane ka thma bad kine ki nong, bad kine ki nongshun, bad kine ki barbarian. Syiem ka jingdom, khie leit. Lada me nud khie leit, leit marwei. U Martin u la leit marwei ïa kata ka jingïaleh thma. Pyrkhat ma phi u shipai u suwar, uba da ka wait, uba da ka sum, uba da ka rynti, uba da ki jingpynbiang na dong sha dong ban ïaleh thma ïa u paidbah jong u Syiem Caesar Julian. Hynrei haba ki ïohi tang uwei u briew uba wan lyngong lyngong ïa ka madan thma marwei, khlem wait, khlem sum, khlem kano kano ka tiar ïapom, u ïaid marwei ha madan thma. Bad haba u ïaid marwei, ki shu kem suk ïa u. Shu kem suk ïa u ba ki thep ïa u hapoh patok. Khlem pynïap. Shu kem ïa u shu thep hapoh patok. Wat da ka jingthep ïa u hapoh patok, u ïalap pynban ba ngi dei ban long shipara, ba ngi dei ban ïeit iwei ïa iwei pat, ba kane ka rukom ban ïaleh thma kam long ka wan na u Soitan, kam wan na U Blei. Bad kumta kata ka jinghikai jong u ïa kita ki shipai kiba la kem ïa u, ka la pynlong ïa ki ban kylla kaba mut. Baroh khoit ki la ïa kylla kaba mut, ba kata ka jingdom, ka jingshun, ka jingwan thombor jong kine ki barbarian ïa kane ka ri France, kata ka por kaba ki khot ka Gaul, ka kut noh. Ym don thma shuh, ym don jingïaleh shuh, ym don jingleh beiñ shuh. Bad kumta u Syiem Caesar u la sngew phylla ïa kata. Bad u la phah khot biang ïa une u martir. Bad ynda la phah khot ïa u, u ong te, U Blei jong me uba me shakri u long da shisha uba khraw. U Blei jong me uba me shakri u long shisha uba khraw bad u ai bor ïa me. Ko hynmen ko para ba ïeit, ngi ïohi ba ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi ki dang don hi ki riewkhraw kiba bud ïa ka nuksa jong u Mathaios, kiba bud ïa ka nuksa jong une u Lebi ba ngi ïohsngew ha kane ka gospel mynta ka sngi, kum une u Martin jong ka Tours. Bad la khot ïa u Martin jong ka Tours namar ba u hadien u la long u lyngdoh, u la long u bishop jong kane ka shnong kaba khot ka Tours. Te haduh mynta la tip ïa u kum uwei na ki riewkhuid jong ka balang jong ngi, u bishop jong ka Tours. Te da shisha ka jingim jong u Martin ngi lah ban ong ba ka long kum ka jingim jong u Mathaios. Kumba u Jisu u la khot ïa u Mathaios ban bud noh ïa u Jisu, ban shakri ïa u Jisu ha ka jingim kaba kham kyrpang. Kumjuh ruh u Martin jong ka Tours u la bud ïa u Jisu ban bud ïa kata ka jingim kaba kham kyrpang. Kumno ma nga bad ma phi pat? Kumno ma nga bad ma phi pat ngin bud? Kumno ma nga bad ma phi pat ha kane ka por lem ngin leh ïa ki kam kiba U Blei u kwah ïa ngi ban leh? Mynta ka sngi ha ka jingpule kaba nyngkong, ani ka kren shai kdar bha haduh katta katta. Nga U Trai nga ong ïa phi, lada phin weng noh na pdeng jong phi ïa ka jingban beiñ, lada phin ai pahuh ka bam ka dih ïa uba thngan, bad phin pynkdang ïa uba shem lanot, te ka jingshai jong phi kan sa phalang ha ka jingim kaba dum jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haduh katno ngut na pdeng jong ngi kiba kloi ban leh kum u Mathaios? Katno ngut na pdeng jong ngi kiba kloi ban leh kum u Martin jong ka Tours? Ha kaba ma ngi ngin pynkylla ïa ka jingim jong ngi ruh ban bud ïa U Trai. Kumba ong kane ka jingpule kaba nyngkong kaba la sop na ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 58, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 14. Ba lada ma ngi ngi kwah ban kylla kaba mut, ngi dei ban leh bha ïa kita kiba duk, ïa kita kiba thngan. Ban shu ai, ym dei tang ban shu ai, hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ban ai pahuh ka bam ka dih, ban pynkdang ïa kiba shem lanot. Bad dei tang hangta ba ka jingim jong phi kan sa shai. Dei tang hangta ba ka jingim jong phi kan sa phalang ha ka jingdum. Ngi ngi ïaid ha ka jingshai jong kane ka pyrthei, hynrei ngi ïaid pat ha ka jingdum jong ka jingim. Ngi ïaid ha ka jingdum jong ka mynsiem ka jong ngi, ha ka jingïongngit jong ka jinglong briew ka jong ngi. U Trai u kwah ïa nga bad ïa phi, ko hynmen ko para, ba ngin ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Ngin ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. U Trai u ong kumne, un sa ïalam ïa phi lada phi bud ïa ka lynti jong u. Un pynkhlaiñ ïa ki khlaiñ shyieng jong phi. bad un sa long kum ka kper kaba la ai um, kum ka umpoliew ka bym jur ngat ki um. Bad ïa ka jingjot jong phi naduh mem barim bad ïa ki pop jong phi yn sa map lut bad yn sa tei biang. Sngap ma phi ko khun ba ïeit ha u Jisu. Katno U Blei kwah da shisha ban pynlong ïa ka jingim jong nga bad jong phi ka jingim kaba kham pher, ka jingim kaba dei ban kylla kaba mut ba ngin dup ïoh ïa kata ka jingsuk kaba shisha. Lada u Mathaios u la ïeh noh ïa ka spah ka hajar, u la ïoh pat ïa ka jingim kaba shisha. Lada u Martin jong ka Tours u la ïeh noh ban long u shipai ba riewspah ban bud ïa u Jisu, ka la pynlong ïa u ban ïoh ïa kata ka jingkmen kaba shi junom. Ma ngi ruh ngi dei da shisha kein ban phai sha U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka dei ka por kaba la khot ïa ngi da ka balang, kata ka por len ha kaba ngin len ïarji bad ngin ai noh ïarji sha U Blei. Nga la ong ïa phi mynne, len ka mut ka past tense jong ka jingai. Ba U Blei u ai ïa ngi ïa kata ka jingkular. Ba lada ma ngi ruh ngi ai ka liang noh sha U Blei, U Blei u ai biang sha ngi ïa kata ka jingsuk. Te kane ka dei kata ka aïom ha kaba ma ngi ngi dei ba shisha ban phai sha u. Don kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Linda. Kane ka kynthei kaba kyrteng ka Linda ka la don hapdeng jong ka jingjynjar jong ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Ka la ïoh tension haduh bym lah shuh ban batai. Bad ka jingim jong ka ka la long haduh ba ma ka ka la duh jingkyrmen. Kam don future, kam don jingmut na ka bynta ka lawei. Ka la sngew ka jingim ka la shu kut noh na ka bynta jong ka. Bad nangta ruh kam don jingngeit shuh ha U Blei. Kong, lada U Blei u don, balei ba ma nga nga long kumne? Ba ma nga ngam ïoh jingsuk. Nga don ka spah, nga don ka hajar, hynrei ngam ïoh jingsuk. Bad nga im kum kane ka jingim kaba sngew long so dry. Ka jingim kaba rkhiang haduh katta katta. Te kong, ha kawei ka sngi ka leit sha ïing mane, ka ïohi hapoh notice board, ngi donkam volunteer na ka bynta ki tymmen. Ngi donkam volunteer na ka bynta ki tymmen. Ba la sign hapoh. Nangta la thoh ïa ka kyrteng jong kawei ka old age home care, ka jaka sah jong ki tymmen na kawei ka ïing. Bad nangta la thoh nangta ngi donkam volunteer. Bad ka la ïohi la don ar tylli lai tylli kyrteng ba la thoh hangta. Ka ruh kong, are, balei ngan pynleh noh ei ïa la ka jong ka jingim jong nga? Nga ruh ngan leit ïarap ei ïa kine, nga shu shong ha ïing ngam leh ei ei. Bad ka la thoh ïa ka kyrteng jong ka ba ma ka ruh kan leit long volunteer. Da ka la leit sha kata ka old age home ban ïarap ïa kita ki tymmen. Katba ka dang ïarap ïa ki, kata ka dang shem ba ka kmen. Haba ka pynsum ïa ki, haba ka kren ïa ki, haba ka ai jingbam ïa ki, ani ka shem pynban ba ka sngewtynnat kata ka jingim. Ka ïoh ïa ki experience bapher bapher ba kita ki tymmen ki ïathuh ïa ka. Ba ma ki ruh ha ka jingim jong ki, ki la long ki briew kiba riewspah, ki la long ki hi-fi bad kumta ter ter. Hynrei ha ka jinglong tymmen bad ki khun ki la ïeh noh ïa ki, ki la abandon ïa ki, ki poi sha kata ka old age home. Kumta ka ïoh mynsiem ba kong, ani, ïoh long pynban kum kine, nga dei ban kylla ka jingim jong nga. Da nga leit phai sha ïing nga dei ban ïeit ïa ki khun jong nga kham palat ban ïa kaba ïeit ïa ki mynshuwa. Nga leit sha ïing ngan ïeit ïa u lok jong nga kham palat ban ïa kaba ïeit mynshuwa. Nga leit sha ïing ngan ïeit ïa kiba ha ïing ha sem jong nga kham palat ban ïa kaba nga ïeit mynshuwa. Nga te ngam kwah da phi ban wan shong ha kane ka old age home kum kine ki tymmen. Bad kumta ka jingim jong ka ka dap da ka jingkmen, ngan ïarap, ngan leh bha ïa kine ki tymmen, bad ngan da leit phai, ngan leh kham bha shuh shuh ïa lade. Ka la shim ha lade ïa kata ka rai kut ba kan long ka briew kaba bha. Ba kan long ka briew kaba dap da ka jingaiei ka jong U Blei ha ka jingim jong ka. Bad ka la thoh ha ktien bad ka ong, ka jingleh jong nga ban long volunteer ha kato ka old age home ka la dei ka class kaba ïoh jingstad Blei, jingstad briew, kaba nga la ïoh ïa ka jinghikai kaba ym ju don mano mano ba ai ïa nga. Bad ka la leit phai sha ïing da kawei pat ka briew kaba thymmai. Haduh ba baroh ki la sngew lyngngoh ban ïohi ïa ka, kumno kane ka briew kaba mynshuwa, kaba shu khap nap beit, kaba ym ju kren, kaba shu long so gloomy, kaba long marwei marwei, kumno kane ka briew ka long outspoken? Kumno kane ka briew ka long kaba sbun? Kumno kane ka briew ka long kaba kloi ban ïarap ïa baroh khoit? Haduh ba u lok u la lyngngoh, haduh ba ki khun ki la lyngngoh, haduh ba kiba ha ïing ha sem baroh ki la lyngngoh lut ïa ka. Ka khlem ïathuh kane ka khana lada ka la leit em sha old age home. Hynrei ka khana ka ïathuh ba baroh ki la sngewphylla ïa ka jingim ka jong ka. Ko hynmen ko para ba ïeit, ka dei ka por na ka bynta jong ngi ba ma ngi donkam da shisha ban phai ha kane ka por leh. Na ka jingim barim sha ka jingim kaba thymmai. Ba U Blei u donkam ïa phi. U Blei u donkam ïa ngi. Ym eh na ka bynta jong kiwei kumba leh u Mathaios. Ym eh na ka bynta kiwei kumba leh u Martin jong ka Tours. Ym eh kumba leh kane kawei ka longkmie ka Linda kaba kylla ka jingim jong ka. Hynrei U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin leh ei ei ïa kane ka por leh ba ngin ïoh ïa ka jingkmen ha lade. Bad da kaba ngi phai sha U Trai, ma ngi baroh ngin ïoh ïa ka jingsuk bad kynja mynsiem. Mynshem snem, shuwa ban kut artat u snem, nga la poi ha kawei ka ïing kaba kawei ka longkmie ka la don ha ka jingduk jingkyrmen kaba khraw bha. Kawei ka longkmie. Ngam ïathuh re phi kano ka shnong ne kano ka jaka. Hynrei nga la kynduh ïa kane ka longkmie kaba la rangbah. Ka la rangbah. Ka la ïoh ksiew ruh na ki lai ngut saw ngut ki khun jong ka. Pyrkhat ma phi, ha ka jinglong rangbah, ha ka jingïoh ksiew jong ka, ma ka pat ka la klim. Ka la klim. Namar ba ka don ha dukan, ka die dukan. Ka la klim bad ma ban sngewthuh ha kata ka jingklim jong ka, ka la armet bad ka la ïoh khun. Ka jingsngewsat ka jingim jong ka. Ka jingsngewsat ka jingim jong ka. Kane kam dei ka khana puriskam. Kane ka dei ka actual life kaba ma nga nga la ïakynduh bad kane kawei ka briew. Actual life kaba shisha. Ba kawei ka tymmen la ban ong noh, ka la klim na ka jinglong tymmen jong ka bad ka la armet bad ka la ïoh khun. U lok um lah shuh ban wan ha ïing namar ba don ma ka. Ki khun kiba rit kiba dang bun bha ha ïing. Naduh kiba 12, 15 snem ter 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 imat haduh kiba 3 snem. Te ka jingsngewsat kata ka ïing. U kpa um wan ai jingbam shuh ïa kita ki khun. Namar ba ka lok ka la leh kulmar ïa ka jingim. Ma ka kam tip shaduh ban leh. La ïa isih lut ki kur ki jait baroh khoit. Shaei kan leh? Bad kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba shuwa ba kan kha ïa ita i khun klim jong ka, uta u para uba ka la ïa kha, kaba ka la ïa klim, u la shah pynïap. Shah pynïap. Jinglong heartbroken jong kane ka briew. Shaei kan phai? Mano ban ai bam ai dih ïa ka? Uta u khun rangbah jong ka u isih bha ïa kane ka longkmie. Isih bha. Um shah tang ba kan rung poh ïing ruh, lok ruh um wan ban rung. Ko sa no kan leh. La dei rta sa ka por ban kha. Don ki hynmen shynrang jong ka ki la pynshna ïing. Ka ïing jong ki khun ba heh ka don kumne, don ha ka don ka them shane shapoh ki pynshna ïa ka ïing hangta. Barit ka ka ban shong marwei. Ka la kha ïa itai i khun klim ha itai i jaka. Jingduh jingkyrmen. Ym don ba leit, ym don ba wan. Kawei ka sngi nga la ïaid shata, nga la rung ta hapoh ka ïing. Nga isynei ïa ki khun kiba rit ruh. Ba ka don ka ja halor ka almari. Kine ki khun ki shim da ka, la ki lyngknot ki buh ar tylli lai tylli. Bad ki mut ban shim ïa kata ka ja. Ki don lai ngut ki khyllung barit barit. Ani jingïasohsang. Ki kiew da i mula. Namar ba ki hynmen kim don hangta. Lehse ki la thngan ba kim don ba peit ïa ki. Nga pynshim ta ka ja, nga pynai ïa ki ban bam. Te jingïamlum jingïasamsot ïa kita ki khynnah. Kylli shano i mei. O i mei ka shong shatei panar marwei shatei shapoh. Ban no. Ban i hep. Te ngam sngewthuh shuh i hep aïu ita. Te ma dei te khun ka i ba ka dang shu kha. Ban i hep. Shong shata. Te nga la dep pynai te ja ïa kine ki khynnah. Nga ïar shata shapoh. Nga leit peit kane ka briew ka kyndit. Dei Katholik. Ka la kyndit, ani panar phi wan ani. Kumno phi wan to to. Bad nga ruh nga la shong tai bad ka. Ka la, nga khlem kren ei ei ban kren beiñ ïa ka tang khyndiat ruh em. Nga la sngewsynei ïa ka, nga la pyni ïa ka, katno U Blei u ïeit ïa ngi, ngi tip da shisha, ka jinglong briew jong ngi ka dap tang da ka jingpynshoi suda, dap tang da ka jingeh suda, bad kane ka long kmie ruh ka ong hooid te Phadar ngam sngewthuh shuh kumno, ha ka shi minit ba ma nga nga la duh noh ïa ka bor pyrkhat jong nga, kumno nga la pun ïa ine i khun, bad kumno nga la kha ïa i ruh, ngam lah shuh re ban sngewthuh. Jingim jong ka la long kum ka jingphohsniew. Nga la ong ïa kane ka long kmie, U Blei u ïeit ïa phi. Kylla kaba mut U Blei u ïeit ïa phi. Im noh jingim babha, sdang noh jingim bathymmai, bad kane ka briew ka ïam kdup ïa ita i khun iba dang rit, bad ka ong hooid Phadar, nangne te ngan sdang noh ka jingim kaba thymmai. Nga la ïathuh ïa ka, ïa kata ka nong Samaria kaba la klim. Kata ka nong Samaria kaba la kylla kaba mut bad kaba la bud ïa U Jisu. Bad kane ka long kmie ruh ka la sngap ïa kita ki jingkren jong nga, ka la shu jaw mat bad ka ong Phadar ngan sa kylla noh. Ngan sa im noh ka jingim kaba thymmai. Bad nga ong ïa phi, haba nga la mih na ka ïing jong ka, kane ka briew ka la bat ïa ki kti jong nga bad ka la shu ïam beit. Ha ka jingisynei nga ruh nga la shu ai ka iba don ei ba nongshim, ba phin ïoh thied dud ïa ki khun, ba phin ïoh thied jingbam ïa lade, ba phin ïoh ban sumar ïa kine ki khun jong phi. Kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ko para Khristan ba ïeit kam dei kaei kaei. Kaei kaba U Blei u kwah na ngi kam dei ba un peit ïa ki pop jong ngi. Hynrei kaba U Blei u kwah na ngi ka long ka jingkylla kaba mut ka jong ngi. Hato haduh katno ngi la shem ïa ka jingïeit jong U Blei ïa ka jingim, ba ma ngi ngi kwah ban phai noh sha u, ban kylla kaba mut noh, ban pynthymmai noh ïa ka jong ka jingim. Don na pdeng jong ngi lehse kiba don hangne, ïoh don pynban kiba kham leh palat ban ïa ita i longkmie. Hato ha kane ka por ngin duh jingkyrmen noh? Lehse ym pat don ba tip re kata ka jingleh jong phi ne ka jingleh jong nga, hynrei hato ngin shu duh jingkyrmen noh? Hato kam dei ka bor ïa nga bad ïa phi ban phai sha U Blei, ba ngin kylla kaba mut, ba ngin pynthymmai noh ïa la ka jong ka jingim? Ba ïa ki pop kiba rim jong ngi U Jisu u ong, nga map ïa phi. Nga map ïa phi, wan sha nga. Kumba u khot ïa u Mathaios uba dei u nongpop, wan sha nga ban don noh bad nga, ban sdang noh ka jingim kaba thymmai bad nga. Kumba u khot ïa u Martin jong ka Tours shipai, kaei noh ïa ka jingim riewspah jong phi, wan ban bud noh ïa nga ban long u bishop jong ka Tours. Lehse kumba u khot ïa ka Kong Linda da kaba ka ïarap ïa kita kiba duk kiba thngan, ki rangli, ki juki, ki tymmen, ki elders, ba ka jingim jong ka ruh ka la ïoh mad ïa ka jingkmen jong U Trai. Kumba kane ka longkmie ka la kylla kaba mut, ka la phai sha U Blei, ka la bat ïa ki kti jong nga bad ka la ong, Phadar, ngan kylla kaba mut noh. Nga tharai ha khmat jong U Jisu ka dei kata kaba U Blei u kwah eh na ka bynta jong nga bad jong phi. Ai ba kane ka sngi U Trai kaba lashai ka sngi, kaba dei ka sngi U Trai ba nyngkong jong ka por Lent lashai, ba ma ngi da shisha haba ngin leit sha ïing mane, la ki long ha ki balang shnong, la ki long ha ki parish ki jong ngi, ngin pynthymmai ïa lade ban ong, Ko Trai, I want to be a new person. Nga kwah ban long noh u briew ba thymmai, ka briew ba thymmai, ban ïehnoh ïa ki pop jong nga shadien kiba nga ju leh mynshuwa. Bad kumba ong kane ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi na ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa, lada ym don ei ei ba nga dei ban leh ruh, ngan leh bha katba lah ban ai pahuh ka bam kti kiba thngan, ban pynkdang ïa ki lanot, bad hangta ka jingim jong nga ruh kan sa ïoh jingkyrkhu na U Trai. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen. To duwai ko hynmen ko para ko pyrsa shynrang bad kynthei ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang bun ha khmat U Blei Kpa badonbor baroh. To Trai, kane ka jingkñia na phi jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ngi kyrpad ko Trai kane ka jingkñia jingpynïasuk bad jingïaroh, bad to ai ba ynda la pynkhuid ïa ngi da ka jingtreikam jong ka, ngin tyrwa ha me ïa la ki jong ki dohnud bad ïa la ki jong ki rukom im barim jong ngi, bad ba ngin kular ba ngin sdang noh ïa ka jingim kaba thymmai kane ka por lem kum ka jingtyrwa kaba kham kordor ha kane ka jingkñia bakhuid. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong, kaba shong hok bad kaba dei, ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar man la u snem me sngewsynei ban ailad ïa ki riewngeit jong me, ban ap khmih lynti da ka jingkmen ïa ki sakramen Paskha da ki dohnud ba la pynkhuid, khnang ba da kaba pyndep da ka mon sngewbha ïa ki kam riewblei bad ki kam leh isynei ha kane ka por lem, bad da kaba leh niam ïa ki sakramen da kiba la pynkhap biang ïa ki, yn ïalam ïa ngi sha ka jingim kaba pura jong ka jingai ei kum ki khun jong me ko Blei. Bad namar kata ryngkat bad ki angel bad ki arkhangel, ki khyrsiem bad ki hima, bad baroh ki paid bynriew bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me, kaba la phreng ha satlak ka pyrthei, Bad kaba pynshai ïa ka jingïeit ryngkat bad u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, u Archbishop jong ngi u Victor Lyngdoh bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa kynmen ki para shynrang bad kynthei kiba khlad noh, khamtam ïa kito kiban tep met ïa ka sngi bad ïa kiba ngi la kynmaw ïeit kyrpang ha kane ka sngi shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah na ka jingkyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh ko Trai, naba ngi dei ki nongpop. Ngi wan ban tyrwa sha me ïa la ki jong ki pop ki sam ki jong ngi. Bad ngi tyrwa ruh sha me ïa la ki jingpang ki jingshitom bad ki jingeh bad ki jingjynjar jong ngi. To kyrkhu bad to ïarap kyrpang ïa ngi kane ka sngi, ha kaba ngi wan ban tyrwa sha ka duwan jong me. Bad to ai ba ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti Mystical Rose ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid, khamtam u John Mary Vianney bakhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, kin long kiba bit ban ïoh bynta lem na ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad u, kan long ïa me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei bad u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Ngin pynlait la ki kti, ngin phai sha U Trai ka Eukharist bakhuid, bad ngin ong ha la ka mynsiem, Ko Trai jong nga bad Ko Blei jong nga, nga mane ïa me. Katba ngi dang mane ïa U Trai, U Trai ruh u ong, kat kaba phi pan na nga ngan ai ïa phi. Ngi la shong ha kane ka step, ngi la phai sha u da ka jingngeit ba ngi la pan na u jar jar da ka jingngeit jong ngi. Ha kane ka por to ngin nang ïa pan shuh shuh bad khamtam eh ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha, ba ngin ïeh noh ïa ki pop ki sam kiba rim jong ngi baroh, kum u Matheus, kum u Martin jong ka Tours, kum ka Linda, bad kum kiwei pat kiba la phai sha U Trai ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Ngi ruh ngin bret lut sha ka duwan jong U Jisu ïa ki pop jong ngi baroh, bad ïa ka jingngeit ngin ïa duwai lang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka bneng kumba ha bneng. To Ïa ngi Palestine, ïa ngi. Ban wan ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi. Hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ki jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsah ha ka sngi jong ngi. Nang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka bom, bad ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ngap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me don ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit baskhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. Da ka jingim jong U Jisu na ka duwan bad da ka bor jong ka jingim ki jong u, to ngin ïa ai khublei markylliang kane ka por ka jingsuk bad phi. Ha khmih U Jisu Khrist u khun langbrot Bethlehem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sam jong ka pyrthei. Sngewbha phi iwei pa iwei mynta ka sngi kiba la shah khot sha ki jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam lah ban shong hok, ka wan ka pyrthei jong nga. Hynrei sngewbha ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa ïaid. Ïa shong. 194. U Blei jong nga, nga ngeit me don hangne. Halor u wan me sah ban ap ïa nga. sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Me la ïeit ïa nga ko Trai. Me la ïap namar jong nga ko Trai. Me la ïap halor ka diengphna ko Jisu. Me la shah dung da u sum ko Jisu. Ha u bam snam jong me. Namar ba me ïeit ïa nga ko Trai. Kaba 13 ka ong, ïa ka jingisynei nga kwah, ym ïa ka jingkñia, u ong U Trai. Naba ngam shym la wan ban khot ïa ki bahok, hynrei ïa ki bapop. Khublei shibun ko Trai ba me wan na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba dei ki nongpop. Bad shisha mem kwah re ïa kata ka jingkñia kaba ma ngi ngin tyrwa. Hynrei me kwah ba ma ngi iwei pa iwei ngin long kiba isynei ïa kiwei pat. Ba ma me men map ïa ki pop jong ngi ruh. Haba ma ngi ngi isynei ïa kiwei, me ruh me isynei ïa ngi. Ïarap ïa ngi ko Trai ha kane ka por lem ban leh bun ki kam kiba bha, ban nang pynthymmai ïa lade. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Nga pyndang la bsa ïa ngi da ka jingai jong ka jingim bneng. Ngi kyrpad ko Trai ba kata kaba long ïa ngi ka jingmaïa ha kane ka jingim kan ïarap ïa ngi ban poi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh Blei ba don bor baroh kan ïaid halor jong phi. U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leh suk ka Mass ka la wan. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngi shim ka jingrwai pynkut da mih sa ïa ngi suki suki. Peit ban ym ïa kñia. To don ryngkat lem, A Trai ban isynei.